Mentah kasih tok ding ke South Trip unai weng ki pulit ANTF ke Nongstein hadin ba ke layo ia ke jingtim ba ki don ki Snar Khaii Drok ki bahir na Shillong sha Nongstein ki lalit ben penap Shrip hajai do akro hakmat ke Shnong Nongspong West Khasi Hills. Kumta ha kapor nyau ba JAA ki layo ban bat ya koi ka Maruti Alto 800 ka badon ya registration number ML Notsan M UAE nyausan badon arngut ki vrio. Kita ki arngut kilong utei Berlin Merthong Lifen Rusnem ubanya ya kali bat uribok lang lengdo ubari usnar Snar Khaii Drok bashir khai kan Nongstein. Layo ro ban kendrok kumbah nyau 0.r grams u drugs heroin artli ki mobile phone bat khatsan spa tengka ka pisa. Ki pulit kilara no ya kini baro arngut ha Nongstein police station. Ya ka mokot duma la register bat la pengat ha ki kendon jo ke NDPS Act bat ka jing tokit na ka benta kani kadang ya syakman.